ngan ong ipin nan tu nong kong kisngi bau adam ru ban i ublei ban jengai na hanre tei ka jing syukur jong kan tei hanre don besen kata ka tang parsi ubsen gamut udei utu jing bam jong kahi badon ha urang ba ubsen udei utu but come up ya kata kapur ba ublei unda hukum ya ubriu ba unsong kaya ka hanre kalong thik ha ka ne ka juk manta ba kini ki khana ki badang khi dang san ki la sngo nang sngo stan ba ka ne ka juk social media manta ki la yu i ki dor lemboj ki la yu i ki dor long khoj ki la yu i ki to ki film song kha song man ki to ki film kusbi ba pen i ki sex lene ki film sex lene ki to ki bf film mo blue film bong ti nang kata kadaw karata jong ki kapat kon karata jong ki kapat ya dei pakin song kha song man kanong rem jong ki kapat scam kajabing jong ki kapat long develop ha hanrei kila ada kloy man lech ki kam makia ki kam kai ki kam brai jong kado mo bat song kha song man klem da song thu e kata ka song kha song man ba kalong kumno hanrei mtip an saban tia mtip an penbet biang amdan lawei klem i lawei hanrei tang banyo song kha no lani tang banyo khai no ki ong ibang khai ba